Kalong ya kabangila ban Syiem nagatu ka benta ya kabala puli mene nagabasdang ka kita ka jong Hosea ka lenong ka basipaw bat ka dekat ka bakat ka kita ka jong Hosea ka lenong ka basipaw bat ka dekat ka bakat ki kentin ki baong kumni bet holiday hi ya ka hok ot kat bakum ka jing isnay tupo ya ka kendo shra jong pi Naba kalong ka por ban wat U Trai tat onda wan ban penhap slap da ka hok happy kani ka kitab ka jong Hosea bat ka jing tu ha ka bala tho ya kani ka kitab kalong ban penpau ya ka jing it ka jong ublay ya lagi brio da ka jing it ka bamdan bala ban ya nujor haga ktien nong way kiong ka God's matchless love bat ka ktien Hosea ka mut ban penem Hosea umi ban ya tulu pa Shakahima Israel lane kahima kabashatay kabakiong ka Northern Kingdom. Banu Hosea umi banyetolo pa hagapor bagajing sensyar kajong im Jeroboam ubaar kalapoy artat shakabankot. Kalong kapor hagabagadon karoy kapar hagari. Henry kalong patru kapor haga bagadon ka jingyar haga longbrio haga manbrio Hosea umi banyetolo pa haga spasnem kapapra shwau Chris bat kiway pat kinong etolo pa kibami banyetolo pa haga nega jok ka spasnem kaba Hosea umi kilong unong etolo pa Isaiah unong etolo pa Jonah bat unong etolo pa Amos bat ringkat banu Hosea kini kilong kisaungut kinong etolo pa kimami ban etolo pa haga nega spasnem kabapra ka jingtu jong ka nega kitab ka jong Hosea kalong ban pin i ka jing it ka jong ublay ka ba ublay ula it ya lagi brio daga jing it ka bamla ban ya nujor batno bat ya kani ka jing it ka jong ublay ya lagi brio lapin i da ka jing im ka jong Hosea haga ba ublay wang yo Hosea ba unlay ban Syiem ya ka Gomar ka brio ka ba auria bakan long ka tengah ka jong u bat larangi puli ya ka kitab ka jong Hosea ngi Syiem ba wadap deng jong ka jing lingkar ka jing im ka jong ka Gomar hapdeng jong ka jing bam yaine ka jong ka Henry Hosea uyay it ya laga jong ka tengah bat kata kalong ka dak jong ka jing it ka jong ublay ya lagi brio bawan hapdeng jong ka jing bam yaine ka jong ikon Israel pen banu blay uyay it ya lagi jong ki brio bawat apa ki brio ki yad ala ka jong gamon pen ban namar bau blay ulang uba kenray ka jingit u ap ya ki bagen wat ya ka kmat ka jongo kani ka por ka bau Hosea umi banya tolo pa kalong ka por haga ba ka imlang ka salang kalong ka ba auria ka sensyar ka kadar ka dap da ka thok ba da ka syukur balarangi puli ya ka kitab ka jong Hosea nginyo i baka don ka jing bamhok haki benta baro ki brio ki em magana ka por haka jing lenyam ka batuli bat ka ba arsap ka ba ka jing long mensim ka jong ki brio haka ni ka por ka jong Hosea ka long ka batuli banu Hosea umi haga bakum gada gapor ban ong yagi kon Israel kalong gapor ban wat U Trai
Lara kadon kano kapor lagi kon Israel kabaki dai ban wat U Trai ong Hosea kadai menta. Hagapor baga imlang gasalang kadon napring jong gajing auria hagapor baga senshar ga kadar kadap daga thok badaga syukor hagapor bagi brio ki don na gajing lenyam ga batuli. Lara kadon kanu kapor ong Hosea yaki kon Israel kabaki dai ban wat U Trai ong Hosea kadai menta. Naba kalong kapor ong Hosea ban wat U Trai. Pat kum taling ba jong gani gadukot kapang ya kabang kwa ban kren kalong. Naba kalong kapor ban wat U Trai. For it is time to seek the Lord. Nabakalong kapor ang Hosea ban wat U Trai. Lesila ban don na preng jong pi kibala ban kli balay ba Hosea wong yaki kon Israel bagata kapor kabakim kade kapor yaki ban wat U Trai. Kinon lai tuli ki daw kibang kwa bangine pe lingkot agade step. Kidaw kiba penlong U Hosea ban ong yaki kon Israel bagalong kapor ban wat U Trai. Kadaw kabaningkong kabapenlong U Hosea ban ong yaki kon Israel bagalong kapor yaki ban wat U Trai. Kadaw kabaningkong kalong namar bagajing bisar kajang uplay kaberngem hagari. Ublay uberngem ban bishar ya kari, ublay uberngem ban bishar ya kajak penrio Israel. Bat namar bagajing bishar kajang ublay kaberngem hagari. Bau Hosea wong ya kon Israel kalong kapor ban wat U Trai. Ublay uberngem ban bishar ya kari, ublay uberngem ban bishar ya kajak penrio namar baka pop kajongki. Haba kren ya kajing longpok kajongki kon Israel Hosea wong kumni haga kitab kajong Hosea. Haga lenong kabasau bat kadukot kabaningkong hadu kabalay uong ya kinigikintien. Uang tos ngau ya kaktin U Trai pi kon Israel. Namar U Trai udan ka Jingiaseng bat ki basyong hagari. Namar ba omdon ka jing shisha lemne ka jing Sngi lemne ka jing tip yo play hagari. Don tang ka basmai bat ka basyukor bat ka bapenyap bat ka batup. Bat ka baklim kimi kasnam ka kenrai ya kasnam namar kata kari kan sayam brio bat ubasyong haka baro un sayap dotno hababek ya gani kadukot kabaningkong jom gani ka kitab Hosea kalnong kabasaw ngiyoi yaki light lagi pop kibagi kon Israel kile kiba penlong yo play ban berngem ban bishar yagri kabaningkong ga pop uang bakam don syuk kajing shisha hakari hagaktin nang way kiong there is no truth don syuk kajing shisha. Ublay ya bau pet ya kajak penrio Israel uyo i bakam don syo kajing shisha hagari ladap sang daga tok badaga syukur don syo kajing shisha hagiktin bagi kren don syo kajing shisha hagikam ke bagi train kam don syo kajing shanya iwe pat namar baka jing shisha kam don syo hagibrio. Kaktin Hebrew
Ya kabala Syiem ya kani kaktin jing shisha hang ni kani kaktin Ahmed. Kabala kaktin pareng kiong truthfulness in all aspects of life. Kajing shisha haki benta baro jong kajingim. Kata kamdan shu haki kun Israel. Day nakadagadaw bau blay habau jngo arsut yakari para bau pet yakijat yakajat penriu Israel uang ba kamdan shu ka Ahmed kamdan shu ka jing shisha haki ki baro haki benta baro jong ka jingim jongki ka jing shisha kamdan shu ka Ahmed kam don shu agi kun Israel but day na kaniga daw bau husya wong ba kam don shu kajing shisha hagari nga syapting ki para bangit bait malaraw blay ujngo arsut ya kaniga ri ka bait ka jongi nga syapting yo unong kumaong yagi kun Israel Bakamdan shu kajing shisha hagari. Ubleyu kwa yakibriu jamu bakin le yakajing shisha kin im hakajing shisha wana bakibriu kim yo i dan kim pet yaki. Laju smautanat yakamoto jongga skul hagabanga pulih. Bat kani kemutu kadang yai sawa haki tendong skor ki jonga haduk kini kisni kemutu kabaong mut ya kababha keren ya kabashisha le ya kabadai mut ya kababha keren ya kabashisha le ya kabadai day habaka jing mut jing berkat jongi kalong tang ya ki ke babha ngin salaban kren ya ka bashisha bat ngin sale ru ya ka badai ngasong tanat bakaong le ya ka badai mdai le ya ka babha namar teng teng ha ka jing le babha dang don ka jing le shiliang khma Henry habangi le ya ka badai kam don ka jing yo shiliang khmat yano nga syapting ko ki para bangit bayi malaraw blay ujmo arsut yani yo i baka Ahmed kamdon syo Niem magapateng benrio kabadap tang daga top madaga syukur sudah larang ipet jaga kai kapateng ngipai saga sensyar ga kana kita men gisan gijo keli ki ang shano kato ga suti chok haga baka hok kadang sensyar menta dap tang daga top ga syukur sudah Habangi pai sige benta baro jong ke jingem. Niyo ko mengidap stang daga tok daga syukur. Pek jaga sensyar ka kadar. Niyo kumbagam don syuk ka jing shisha. Uhusya ba ukren ya ka jinglong jong kinong sensyar jong daga por. Uang aga kitab kajong husya kanong kabasaw kadakat kabakat pra uang kinong sensyar jong pagi iya ya ka leran bat kadai ka niru kabaw Isaya ukren habaw ukren ya ka jinglong jong kinong sensyar jong ka por hagabaw mi manyatulu pa haga spasnem kabapra Wang aga kitab kajong husya ka kitab kajong Isaya ngamut banong haga lenong ka nyngkong ka dekat ka baarpulay uang kinong sensyar jong pa kilong kilok jong kinong tu uwe uiit ya ka bangsap bat ube ya ka mentoy kataga ni ka kinong sensyar jong ka por kile ni haga pateng benrio kumbau Isaya wang haga kitab kajong Isaya kanong besan ka dekat ka baarpo
Uang iim magabakong kata kapateng benriu kabau Isaya uang aga kitab Isaya kenang kabasan kadekot kabarpo uang baya kababha ngiong kabasniu ya kabasniu ngiong kababha ya kabajau ngiong kabatiang ya kabatiang ngiong kabajau namar pakai jing shisha kamdon. Ki brio haga ni kapor ki kloi banyak keliang ya ke jing shisha bat ke jing bamhok lane bat ke jing syukur ki klet bagai jing bitar ke jong blay kan hap haga ni ke banyak keliang ya ke jing shisha kaktin ka jong ublay kong haga siti shiki nongro magalenong ka baningkong kada kot ka bakat pra kong baga jing bitar ka jong ublay ka pau na beneng haba ki brio ki ya kelyang no ya ka jing shisha da ka jing bam hok jong ki snow banong na ba ublay un pek ya ka nagari jong ni syapting yowong baga jing shisha kamdan syo kapop kabar kabagi kun Israel kile kabap penlong yau blay baun birnyam man bishar ya keri amde itang banamar bagajing shisha kamdon henry ong chu shu blay amde itang namar bagajing shisha kamdon henry ong blay kajing I kamdon shu agari kapop kabar kabau blay yo I ki kun Israel hagan kapor bat kabau play Ukraine Persya uang bakam dan syuk kajing I lani kajing isnay hagari ublay uyo I abau pek yakari uyo I bakam dan syuk kajing I bat yakan nagaktiin jing I hangni lashim nagaktiin Hebrew Gazette kabaga jing mut jongka kamut kajing I kabala isnay ya kabala penkala kakot bak hasi jongi tang syagaktin jing isnay bada common language version jongi ka Bible khasi jongi labu nagaktin jing I kamamut bakam don syuk ka jing I lakalong yaw blay lani ki parapriyo ublay abau pek yagi kun Israel uyo I bakam don syuk ka jing I yaw blay bat ka jing I yagi parapriyo yagi kun Israel haga bagi brio ki barius pa haga nega por ka jong Hosea ki nyau beng yagi brio ki badok namar bagi jing I parapriyo kam don syuk habangi petru syaga nega ri ka jongi kabangi jus ngau sarong bakalong kari kabat tip rio kari kabat tip lay Henry hagini Sngi U bawan hagini kari kabat init ka jongi baga jing it yaw blay bat yaki para brio kalanang hiar arsut Kaniga 21st century lanika spasnem kaba arfuay kaniga spasnem kaba ngimat yaki kentin bat yaki jingong ki jong Charles Dickens kibau ong haga kot ka jong u kabau la aiger tang tales of two cities haga bau ong haga ktin nong way it is the best of time and the worst of time kadai ka por ka bangiyo yaki ei ke ka ba na ke ba patam kadai ru ka por ka bangiyo yaki ba sniu na ke ba sniu tom kung ka nuksa kadai ka spasnem ka bangingim kadai ka spasnem ha ka ba rius pa unang lungs pa baru baduk unang janjartra kaniga spasnem kaniga por jong ka jing yo mat ya ka ba pa na ka ba patam bat kaniru ka por ka bang yo mat ya ka ba sniu na ka ba sniu tam ni menta ka malong ha ka por ka jong Hosea bat ka por ka jong Amos baki brio ke ba rius pa kinang rius pa bat kinang rois pa Henry ki brio ke ba dok kinang janjartra
Banu Amos uang aga kitab kajong Amos kanong gabaar kadakot kaban rio uang kibrio kibariu spa kidan kiyeng lior bat kiyeng telang henry kibrio kibadok layanu jor bat shijor ki kulom ngirungi im magabakum kadagajuk hagabau riu spa unang roy spa badu baduk unang jenjar Giong hagaktin nong way bat ki magpuli kitip giju puli ka nagakantin ka bagyong ka heights of prosperity and heights of poverty kajing kiyo jong kajing riuspa bat kajing nanghyar arsut jong kajing duk habang ipay siya kari kajongi haka imlang kasalang kajongi haki dong haki snong kajongi ngiyo i kumbaka ni kajing i yaw play bat kajing i yagi parapriyo kamdon shu day na kani kadaw bamenta ka imlang kasalang haki dong haki snong kabangi gishong isa dapstang kaya syok kaya dat kajing penyap kajing lepor kajing tuk kajing tiem Kibrio kem salya ban shim ya kajing embrio agi nigisni namar I ko magajingit kala pepcha ngai Hosea ukran ya gani jo hagabor kajang Hosea Baluang aga kitab Hosea ganang basaw gadakot kabaar uang dantang kabasmay kabasyukor kabapenyap kabatuk kabaklim kimi kasnam kakenroy ya kasnam Bat kabang kami surkay hagin gisni kabang im kalong bang yo I kumagi brio wat kajing I yala di kim don shu bat day na daw bagi brio kim salya hagin gisni ban pen jot yala di da kajing di kajing bam giba pen buat ban pen jot yala gani ka mek kabang brio thau yaki Bat ki penjot ru daki kam auria ki balai pujan. Namar bagai jingi yala di kam don shu. Upol wong aga shiti ka nyngkong shiki koren. Hagalenong ka riu ka khot ka khatpra uang tu pet yap no pi naga jingle auria ka pop baro ya ka briu le ka long shabar ka met henry utau bale auria ule pop ya la ka jong ka met ke. Kibrio hagi nigisni ikum baki long kumta ikum awat yala di kim ichu badai na ragadaw kim salya man penjot yaga nigamen hagi kam auria kibalay pujat nga syakti nga baublay unpik ini yo unang magkamdan syu kajing id hagari badal kanong kumta ublay ni mau Hosea ukot ini Bagalong kapor yang banginwad yaulay. Kapop kabalay kabagi kon Israel kile. Bat kabaw blay ukran persya yaki uang bakam don syo kajing tip yaw blay hagari. Don syo kajing tip yaw blay hagari. Bat kanigaktin Hebrew ya kabala shim ya kanigaktin jingtip kanigaktin yada. Kabaga jingmut jongka hagaktin nong way kiong ka intimate knowledge. Ka jingtip kabajan ba, ka jingtip kabanatip ba, kata kamdan shu yuglay. Ka jingmut hangni kalong omtang bantip yuglay, henry banamat yuglay haga jingim. Bantip ni banithu yublay kamut bandan kajing edai kabajan badublay kamdi kajing tip kabangi tip yo henry kabangi damat yublay hagajingim henry kata hagi kun Israel kamdon shu pada bublay upet yagi kun Israel wang bagajing tip yublay kamdon shu hagari kamamut kimdon shu kata kajing edai kabajan badublay Day na kaniga daw bagi kun Israel kim salya wat ban le igi pop ki bashirkay kim salya aga jo ka por ban shakri oblay aga jo ka por ki le igi pop ki bashirkay namar bagada ka jinga day ka bajan baru blay kam don shu
Bat namar bagi kun Israel kim don shu wat ka jingtip yo blay haga bakum ka tagapor. Ublay ukot yaki bagin wat yo. Pitip kay ka ba ublay ule yaki kun Israel namar ka pop ka jongki. Ula pa yaki Assyria bat kila ring raw yaki kun Israel. Ngirungim tip haga nagarukom bau blay on bishar yang i larangi rang yai im bat larangi rang yai long haga naga jinglong. Ngim tip kay ga jing bishar ga jong blay ka bau blay on bishar ya gari jong i larangi rang yai long haga naga jinglong. Henry tangkaway ngitip bahaswa ba ublay un penjat ya ke Sodom bat Gomora ublay un snow ya ke tahu Abraham badu Abraham mula wat ya ke kmat ke jang ublay ulay saat na ke benda ke Sodom bat Gomora. Ong ke kitab Genesis ke nong ke bekat pra ke dekat kat nriu do lai pulai. Haswa ba ublay un penjat ya ke Jerusalem wat ya ke brio ki ban wat yo. Henry ka snow si ong ublay bangam Shem wat uwayro. Ong ka kitab Jeremiah ka nong ka maafuar ka dekat ka life ho hado life way. Hadung irungin up mo hado bagajing bishar ublay kan wan hap angi. Ni minta ngin wat ublay. Kadaw ka baar kaba perlong yo Hosea ban ong ya ki kon Israel bagi day ban wat yo try day tang namar bagi jing bishar ka jong uplay ka berngam makari henry namar bagi kon Israel ki em bagi jing letnyam kaba tli bat kaba arso kadon ka jing hyar haga jing long mensim hagi kon Israel haga to gapor. Kaba pelong yau play ni bau Hosea ban ong yaki bakalong kapor ban wat yau try. Uplay habau yo i ya ka jinglong jong ki brio ha kapor ka jong Hosea. Snap uang kup ni ha ka kitab ka jong Hosea ka nong ka pra ka dekat ka nyngkong. Uang namar kila ringkang ya ke jutang jonga bat kilele persya ya ke hukum jonga. Namar bau Ephraim mula penroy ya ke duan ya ke ban lepop. Ki duan kila long hau ban lepop. Langala tho hau ya ke an jonga haki sipo wajar ki hukum kila nyau kum ke ke bakla. Di sapang kijing kenya aingo jonga kikinya do bat kile ya bam no ya ka Henry U Trai diang ya ki menta un ken mau ya ka jing le bam hok jongki bat un wan i ya ka pop jongki kene ka jing long jongki brio ha ka por ka jong Hosea ki shakri yo play kat bagai jinglong Syiem kajnai no. Wat ya keduan syakri play ong play kila penlong ke jaka ban lepo. Uama subami bani thulupa haga daga juk ke spasnem haba ukren ya ke jinglong Syiem jongki brio haga daga por. Uang aga kitab ka jong Hosea haga lenong ka basau ka dekat ka basau do ka banrio uang piwan lam kenya ki jing aingo piedru ken banwan lam ye ki jing kenyaman ka step ben ban pied ban ben bon ye ka jing palat habang berkat ye ka jinglong jogi kon Israel haga ni ka por. Kat kum kini ki kentin ki jong ublay le mau Amos ki brio haga ni kapor ki long ki brio ki bahaga jok kapor ki shakri ublay haga jok kapor ki it ban pen bon ya ka pop ban ya ka jing palat larang abuk na gawi ka kentin ki long ki brio ki ba blay rumaki pertay rumaki snap hai ki kentin ki jong Amos. Uang kini ki brio ki ba it ban wan lam ya ki jing kenyaman ka step henry ka jok ka por kini ki jok ki brio ki ba it ban pen bon ya ka pop mudo
Mudur ya kajing long mensim jo gibriu haga daga por. Ki jok gibriu ki syakriu blay. Ki jok gibriu ki it ban penbon ya kapok. Mudur ya kajing long mensim kajong ki kun Israel haga bakun ka daga por. Ki syakriu blay tang naga jinglet menlet. Kat baga jinglong mensim kajngai no. Amos uang susu haga kitab kajong Amos kal nong gabasan kadakot arpuwe yadu arpulai ngap uang kumni. Ublay uang nga isi nga iben ya kijing kenya. Bat nganom ngap ya kijing sawa kijing ruai bat ya kijing ut kabela. Amos uang susu haga kitab Amos kal nong gabaar kadakot kabapra uang haga yeng ublay kia diwan. Kata ka kajing long mensim jogi kon Israel haga to kapor kabagi syakri ublay kat baga jing long mensim kajngai no. Wisaya ubami banya tulupa haga ni kajo kaspasnem haba ukren ya kajing long mensim jogi brio. Wong kumni ka kitab Isaya haga lunong ka nyngkong ka kot shipo hadu katsan. Nyngkong Isaya upin Isrim yagi kon Israel bat kinong Sodom bat Gomora. Badu play wong yagi kon Israel lingbau Isaya wong wat wan lam syuk yagi jingkenya. Kijing duai jong pinganom snap. Namar piwan hanga daga jingle menle. Ki para mangay pi larang ngiru ni don haga jing lek nyam bat haga jing syakri blay ka betuli kade ka po yani bangin wat yaw blay nga syakting habang apek yaga jing long kristan jagi brio haga nigiski nga syakting habang apek yaga jing long kristan bat yaga jing long mensim kajang ki kristan haga nigiski nga snow ban ong bangilong kumbalong kitay sati gibabit haba pek yaki na drong ikumakim don kano ka jing duna mi don kano ka jing efer na kitay sati gibastat pek na ka kup kasem pek na do karyam kabet bat kita kan mauru ban raken top ye jong isyarak jongki baraba pek ye kina jong umidon kan no kanu ka jingduna Henry tanggawi ka mapinipher ye ki bat kata kalong bagi syarak jongki kitali ki para mangit bai nga syapting bayo ngilong kumta haba pek yang ina jrong nga syapting yo I kumbangi bet ni biang bat ngimi don kanu ka jing duna henry kumno syapang ka jing long mensim nga syapting yo ngilong kumalong kitay sa tigi babit Kibanda pek ya karyam ka pek na ka kup kasem ngem ya per na kitay sa tiga basta Henry ka mapin ya per kalong bagi syarak jong gigitli nga syapting bayok ngiru gitli haga jinglong jingim ka bakim jamin siyam nga syapting yo ngilong kumalong ka balang nga sardis haga bau angel jong utrai wong ya gani ka balang haga kitab jing ben pau kalong ka balai ka dekat ka nyngkong wong padon ka kerteng ka baim henry palong ka bayap kinong talk commentary haba ki batay ya ka jinglong jong ka balang nga sardis ki penon kam da ki ar tali ki ar ka tien pareng Uaru ba nyngkong kiong ka reputation ka jing bna syapang gani ka balang labna bagalong ka balang ka baim bat ki penon kam sa da way war kiong nri ka reality ka jing shisha kalong bagalong ka balang ka bayap namar ka yap aga jing long mensim ki kun Israel laga por ka jong Hosea kilong kumta
Kiit ban syakriyo blay, kiit ban wan lam ya ke jing kenya, Henry ke jing long men sim jong ki ka tuli. Ki parabangit bai, lala don na pleng jong iru ki balong kumta, hap deng jong ke jing syakri ke jong yu blay, Henry ngi snow thu bab kata baro ka long tang ka rong pong, ka rong tang ke jing le men le, ka khot yang i hagen ke step bangin wat yu blay. Jisu abau keren ya ke jinglong jong ki parsi, bana bau keren ya ke jinglong mensim jong ki uang ya kini ki kentien. Aga gospel ke jong Matius ke nong besan ke khot ke bakat pra uang kini ki syakri yang tang nagarem yang sentur kan baga mensim jong ki ka jnai nanga. Ki para bangit bai. Lima kali ke kubur ngesngau bau bleu khot nyngkong yang baru khot yang hilang haga ni ke por bangirungin yet ya laga jong ke jingim haga jing dei jong badu blei larang isngau thu baga jinglong mensim ke jong ka jingai no blei kani ke por bangin wat yu kadau ke balai ban ke bakat du ban ngan penkut hang ni Kadau kabalay ban kabakado kabapenlong yo Hosea ban ong ya kikon Israel bagani kapor ban wat yo try om day tang namar bagajing bishar ka jong uplay kabernya magari namar kapop ka jongki om day tang namar bagikon Israel kiem hagajing lenyam kabatli bat kabaarso Henry uplay limau Hosea ong ya kikon Israel bagay ka por ya ki banwat yaw blay namar bau blay udang kloy bantek ya ki jingkel ku ki jongu hagari ublay wang ya ki kon Israel bagay ka por ya ki banwat yaw namar bau udang kloy ban map ya ki udang kloy ban penkyak ya gari jongki udang kloy ban map ya ki badu kloy ru ban kerku ya gari ka jongki bat kani kalong ka jingkot yang iru ki bawa apdeng ka jing long pop ka jongi wadap deng ke jing hyar jong ke jing long mensim Henry larangi kroy ban wat yo namar kani kalong ke por ban wat yo try larangi wat yo udang kroy ban kerku yang i bat snap kani ke kitab Hosea haga khot ka bakat ar ka balong ka nongrim jong kani ke jing selok ke kitab Hosea ka nong ka sipo ka khot ka bakat ar ngan puli biang sejisian uang bet haladi hi ya ka hok ot ka bakum ka jingi snei to po ya ka kendo shra jongpi naba kalong ka por ban wat yo try tat on da one ban penhap slop da ka hok happy hapreng ka jing bamman ka badon ha ka por ublay udang kloy ban penhap slap da ka hok aki kon Israel bat kata ka dak jong ka jing kerku ka jong ublay bau ublay un penhap slap da ka hok aki hapdeng jong ka jing bam shisha ka badan aki hapreng jong ka pop ka beserta aki hapreng jong ka jing long tuli jong ka jing long mensim ublay udang kloy ban penhap slap da ka hok aki kon Israel lalaki kon Israel ki wat yaw blay Hosea khot ya ki kon Israel uang menta kate ka por ya ki ban wat yaw try kini no ya ka jing auria ka badana ki imlang ka salang ken bret no ya ka pop baro bat ken wat yaw try baru try ukular ban kerku ban pen kya ya ka ri jongki niru hagini ka por kadang niru bangin wat yaw try wada pedeng ke jing long pop jong ke imlang ke salang
Wanaga thok aga syukur kabadon. Wana preng ke jinghyar jong ke jinglong mensim jong ke brio hagi ni gisni. Henry lagi wat U Trai. Ukular ban penkia. Ya ke ri ke jongi. Haga kitab ki chronicle. Ka kitab ka baar ki chronicle kal nong ka benyo ka khot ka khat sao ka balong ka way na ki khot ki ba pau ka bor jong ka revival. Bat kani ka khot kong ya ki kentien la ra ki brio jonga ya ki bala khot na ka kerteng jonga ken pen rit ya la di ken duai ken wat ya ka khmat jonga ken pai no na ka lenti paman jongki dengan snow ya ki na beneng ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen kia ya ka ri jongki kini ka long ka jingkular ka jong play ya niru larang gi wat ya ka khmat ka jong play ukular ban pen kia ya ka ri ka jongi ban pelat ya ka ri jongi na ka jing perngam jong ka jing pisar ka jong play ulay ukhat ya ngi bangin wat ya ka khmat jong Wisaya wang haga kitab ka jong Wisaya ka nang pesan-pesan ka khot ka ban riu uang wat pi U Trai kat Balang ban Syiem yo lesi kan sepoi ke por bakan long dir yang ikum ke chat ben rio bakan long dir yang ikum ke bangin wat U Trai Ong Wisaya wat kan papilang ban Syiem yo namar ke por kan sepoi bakan long dir yang apa dia pi bangin wat U Trai but day na ka daw ba ong Wisaya wat kan papilang ban Syiem yo namar ka por kan sepoi bakan long dir yang ka jingim jong jong fi kan salong dir yang i bangin wat U Trai Naba minta ong Hosea kani ka por bangin wat U Trai kalong ka jingkot yang i sa sisian lamba dia pi upat lang jong ka presbytery ay bangin mi na kani ka jingiaseng lang ka jong i ha kani ka step ngin mi ringkat bangin ka jingkut jingmot bangin wat U Trai ublayin ka kuyi nagabasyaskor ya kani ka ktiyan ka jong u ublay nagabanta ka burang jong u amen